habau Petrus ulenyo Jisu ken I usier Henry habau Neymar unong kai football bo paunam hakane ka parthai minta habau ulenyo Jisu unyo san folklore tingka hakasisnan lesi ek fis ngoba kata kalong kabom shisha re pesho shakmat yagane video pensa sotho balay na ongta kung gajing tho jongga thammai khobor kata ka El Mundo na Spain kaya tho ba Neymar unong kai jongga Brazil ya ka ba uyere kai menta lingba ka club kabaran ha France ya ka bala khot ka Paris Saint-Germain lane ka PSG kitu ke bela kai football kitip ha ya kini ki team lane ki club ki ba penyan keleng saudong jongkan ke perthe ba ki ba pau nam bha haga jingile kai football ha ngite ba ka Champions League kan sawan shen ba ka PSG kan man khre ya ka club ke jongka ya ka ban job ya ka Champions League banginang te bru dang shen ul Lionel Messi udang penyaso elade haga ka club PSG ngathai nge kan mau bha usnam 8000 khat nyo haba Neymar unong kai jongka Barcelona habala thiet yo dakane ka PSG ula long unong kai ubarem dortam haka prathai but phila ban sutho ba ya Neymar kane ka PSG ka sio katno haka sitayo ka sio yo kumba san klur tingka hoy san klur tingka kata kalong tangka tulop ke jong kaba sitayo naga jingile kai football ke jong ka club PSG kala kularu ban ai ya kapisa ka ba san folklore tingka lada Neymar le kano ka kam lane shim kren kino kijing kren kiba persya ya ka club ke jong lane kiban ben tho bria ya ka jing ya ka buram jong ka club ke jong but kawai na kita kikendon kalong ba day ban kren syapang ke jinget ke jong kito gi ba pet football kita biya ke jing shisha ba Neymar ujupen pau pet ba ya ke jinget ke jong wat hamadan ye lekai kawai na kita kalong ba uju duai sho ban lekai man both have goal aingo yo play aingo yaw play ndai tang kataru ikin mouse kita gi por lele habala job ya football ula te do tu headband hakane ka clear ka jongo ya bala tho 100% Jesus and shispa nakashispa Jisu kata kalong ke jingle ka jong Neymar ka jingkel li menta kalong bahato Neymar le komno hon tang kata ka tulap ka bau yo ka balong san colorship tayo ne kwa ya kata ka san folklore hakashisnam lada dai mapi bat manga ngin le kumno hoy kalong ka basuk ban penrem yo Neymar re lada ngingi don hakane ka benta hato ngin je ya ke ai ikan mau ya ka to jing keren naka ktien go jong blay ka baong baka tenrai jong jing snio baro dei ka jing it's by ngimtip nang ni sakmat kumno Neymar le namar dang unang le kai tang ko ka jinge le kai football nado ba lasain ya kata ka kontrak ka ba thamai barkan kum ga jinge tho jong ki neki thamai khubor galong ba don hakane ka club hado usnam 8000 arposan babla kularu ba pen job ya ki competition ki ba he haga ba dei barka jinge le kai football naga banta jong kane ka club to inya pe sakmat lengba ki jinge le kai ga jong Neymar hato onang pen pau ne em ya ke jinget ke jong hakmat jong ka perthei kakten jong le ka ong bau Jisu hi ong ba uno ban phlai anga hakmat ki brio ngaru ngan phlai hakmat ukpa jonga ubahap neng kata balong ka ba dei bha khamtam mar bo Neymar ju phla pat ba bo de nongbot jong Jisu Christ naman adu dang red na pensan ye kum Kristan bat ulong ru ud khot uba IT bha
hapo laga balang jong o ha Sao Paulo ha Brazil. Makanya ka jing ja ka jing em jong Neymar ka seriya bah yak ga bala ja ha ka jing em ka jong u Daniel ru. Nama u Daniel ru ulong batbit ha ka kam ka jong u ka ba utrai ha ka sarkar ha Babylon. Hado ba kitu ki ba persyayo kila ujor sya ki long he ki long han chaus im jong Babylon bad ba man penhiar kardan no ya u Daniel namar ba u phlai ka jeng ka jong u ba u duai ha u blay u ba im hoy u haban nya e shibon ki jing do no namar ka jeng ka jong u har nge ihi ba ha ka bakot kalong ka puram naga menta ka jong u blay ba u no ba phlai ga khmat ki priyo ngarongan phlai u hakmat pa jonga uba habane kalong ru ka khobor yangi ba bon sen mo haba kiwan ki ai hamtam ki jing penyo nong yangi hoy kala ban long ha kam pisa kala ban long war ha ka kam ga jam kala ban long ha ki jing pulia puthi jong yiru haba ki jing pensyo ai kiwan kam long ka basuk henra ki jing khot yangi kalong bangin playo ble ha ka bari ngin playo ha ka ba pawro leng ba ki tin ki jongi leng ba ka jing long jing em ka jongi khublai shibon phla pek ye ga video khublai shibon ni ka jing ka san ka jong phi ya ka channel is thought stocks nakapor shakapor duai lam ro nam ta jongi kum ka channel bingin la man long ka jing kar khu nakabanta ka im lang sa alang nakabta ka jing em ka jong hitu ki ba pek ye ki video ki jongi but kham tam e nakabanta ka buram ka jong oblei